Haleluya, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Blei ïoh poi kine ki thaiñ, kine ki jaka border Bangladesh. Bad ngi la ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Trai. Ngi la ïoh ha kane ka sngi la ïoh ruh ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Blei sha kine ki jaitbynriew kiba shong ba sah shane ka border. Bad ngi ngeit skhem U Trai pynim ïa kine ki briew. Bad ha kane ka por bad nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit bad ki hynmen ki para kiba ïeit ka jong nga ha U Trai Jisu Khrist. Uwei pa uwei baroh da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Jisu, ngi ai khublei ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Te ngi don ha kane ka jaka, kane ka dei kata ka border. Bad ha kane ka por ma i kane ka jaka ka don border bad ka Bangladesh. Bad ha kane ka por ngin ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngin ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai ha kane ka por lyngba ka jingrwai ba ngin ai ba U Trai un pynim ïa kine ki briew kiba shong ba sah kane ka jaka. Ba U Blei un pynim ïa kine ki briew border hangne. Bad ïa kata ka Bangladesh ruh, katei ka dei ka Bangladesh. Katei kaba phi i katei la dei ka Bangladesh. Te ngin rwai nangne. Ngin rwai nangne bad ngin duwai nangne ba U Trai un pynim ïa katei ka Bangladesh. Ki briew kiba shong ba sah katei ka Bangladesh. Ngin duwai nangne ba U Trai un pynim ïa ki, kin tip ïa U Blei ba im, kin tip ïa U Blei ba shisha, kin tip ïa U Blei jong ngi, U Blei ba don bor ha kane ka por kaba kynta. Te ha kane ka por mynta shuwa ngin ïa shim bynta lang baroh, ngin ïa rwai na nambar jingrwai. Ngi kum ka team jong ka Khubor Babha Ktien U Blei, ngin ïa bet ïa ka ktien ka jong U Trai, ngin bet ïa ka burom jong U Blei ha kane ka jaka lyngba da ka jingrwai ha kane ka por ba mynta. To ngin ïa rwai lang. Ïa U Blei long ka burom, ki kam u la leh. Lukhun u la phah ba ïa ngi u isih. U ai la ka jingim ka kuna ban siew. Ka khyrdop bneng u plie ba kin rung ki briew. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shad kmen. To wan da U Jisu U Khun sha U Kpa. Ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. Da snam Blei la pynlong jingsiewspah janai. Jingim ha kiba ngeit u kular ban ai. Nongpop uba khraw tam ba wan da ngeit skhem. Ka jingmap bad jingsuk U Jisu un shem. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shad kmen. To wan da U Jisu U Khun sha U Kpa. Ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. Ki kam kiba khraw u la leh ha pyrthei. Da u ruh ha dohnud jingkmen ka ïai shlei. Hynrei kan sa long jingphylla kham palat. Ynda ïa U Jisu ngin ïohi markhmat. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shad kmen. To wan da U Jisu U Khun sha U Kpa. Ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba ïa shim bynta bad ngi ha ka jingrwai ha kane ka por kaba kynta. Ngi dei ban rah ïa ka lama ka jong U Trai. Ngin pynbna bad ngin pynkhraw ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Haleluya. Te ha kane ka por kaba kynta ngin duwai na bynta kine ki briew ba sah ba shong ha kane ka border. Ngin duwai na bynta kane ka Bangladesh, U Trai un pynim ïa ki. Ha kano kano ka jaka phi don phi lah ban ïa duwai lang bad ngi ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Haleluya. Haleluya. Ko Pa, nga wan sha me, A Blei. Nga duwai, ko Trai, mynta ïa ki briew kiba shong ba sah kane ka jaka bad kane ka dong, ko Trai, kane ka border Bangladesh, ko Trai. A Blei, men pynim ïa ki, ko Trai Jisu Blei jong nga. Men ktah ïa ki, men pynim ïa ki, A Blei, ko Jisu Blei. Kin tip ïa me U Blei ba im, kin tip ïa me U Blei ba shisha, kin tip ïa me U Blei ba don bor, kin tip ïa me U Trai ba khraw, ba khraw, uba khraw, uba khraw halor kiba khraw baroh. Me long Trai ka bneng bad U Trai ka khyndew, me long Trai jong ka jingim jong ki kumjuh, Trai. Nga duwai, ko Jisu, ba kin tip ïa me, Trai, pynim ïa ki, A Blei jong nga. Ïarap ïa kata ka Bangladesh, ko Trai Jisu Blei jong nga. Trai, pynim ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga, pynim ïa kita ki mynsiem kiba kordor, ko Trai. Nga duwai, ko Blei, ko ba ïeit, to pynim ïa kata ka Bangladesh, ko Trai. Pynim ïa ki, ko Jisu, pynim ïa kita ki mynsiem kiba kordor, Blei jong nga. Haleluya. Haleluya, Trai. Pynim ïa ki, Jisu ba ïeit jong nga. Haleluya. Trai, ka burom nga ai sha me, ka jingnguh baroh nga ai sha me. Kyrteng Jisu ha la karta ruh de. Haleluya. Haleluya, Jisu. Haleluya, Jisu. Oh, Jisu. Haleluya, Jisu. Sngew ko Pa ba ïeit, naba ngi pan ngi duwai ha ka kyrteng bakhuid bathiang tam Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Amen. Ba kine ngi nguh ngi dem ngi pan ha ka kyrteng ka jong me Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ba U Trai. Amen. Ngeit U Trai.